Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki Nonghikai Special Educator Hapoh ka Iedss ha kalak sengi ublay ka kharatri unai luar arjar arpuar kila pha da jing tho show menteri ketnat puli puthi jong sarkar jilla uba lakmen rembui bandawa ya ka sarkar bahkan pelat nomor 2 ka Tulop ka jongki ka balasa teng lah nriu Bnai kenti kata nadu Bnai leber arjar arpuar hadu Bnai nai luar arjar arpuar ha ka jing keren bigila pathai kubor kinoi lam jong Meglia Progressive Special Educators Union kila ongru ba kani ka jing bom yo Tulop lah nriu Bnai kenti kabala bu jing yaki khamtam ban pendap yala ka yeng kasam nalor ba ki pendap hok yala ka kamram man laksni yala juja Meglia Progressive Special Educator Union kaba nitre kum ki special educator lani ki Nonghikai bakerpang namanta ki kena kiba don ha ki school repair jongka Meglia jungi kini kena kintup kena kelas bakandai bat hadu bakar dia kini kena kidai kena kiba don haka jingduna haka department bat kidon hapo kajinya da jongka RPWD ka an ke badai namenta kibriu kibadon jidu duna department nadu snem ka balak pentamai biang bangi khot ka hok jong ki brio ki badon ji dunad khot men ar hajar khat nriu but hakani ka scheme ka dai ba kumno bang kiru kila hab hakani ka at ba ki don ki jing yada ki ba pher ki jing men toy ba ki yo akamram jongi kalong bangin ai ki jing yarap yaki Nonghikai ki haki school ki repair ki private school lani ki government school ru nju kumno bakin yo ban hikaya ki haka ju ka classroom kum ba hikaya ki we ki khna ki ba ki don haka ha po jing pe jungki baro amenta hi ni don kumba khat san ngot habo po baro ka we kari Meglia te kakam jengi kalong ban ai jing kershan yaki Nonghikai ba yaki kena ru kumjo bat ru haki district ki ba repair te ni ai ru ka jing pen kop bor yaki kmi ki kpa kumno bakin pen he pen san yaki kumno bakin ai jing kershan yaki ban pen shlor ki bakin don be haki class haki school bat ban ai jing tip yaki Nonghikai ba yaki school repair ba yaki kmi ki kpa ru kumjo baki ka scheme repair kadon khamtam hapo ka keyboards jongka re India hi kum ka embos ka ICSE bat ka CBSE baki khanang makin no shitang ya kajing puli juki namar baki don bun ki jing yaram bat ka penjen sur ya ka hakaan jongka RPWD kumno bikin tho iki exam ki bakin la bat kampen sok ru iki bakin la bakin kiyo shaprang for example kum ka duksa kalong kum yaki khna ki bakham tulat ha ka jingkhen ni don ka ta ka special mathematics bangi ong ka ta ka jingkhen ka bakerpang ka ba nila ban le da ka low grade maths ne ka bor jongka kalong tang kumba ka kerdan puli khat class 7 but kum jo ru kum ye ki spelling mistake kum ki haba ki tho iki sentences ki long ki klet to kum ki ni ki jai ru ni don ka jing yarap ha par khoi ki bot ki badan ha po kari India juni te kum ta ka on tang ka ta ni ai ru ki awareness program ba ki jing tip ba ki jing shai ya ki me ki pa ki khana ba ki Nonghikai ba ki paralok jong hi ru baro ba ki bahiyang ba sam ba ki briu ki ba ya ka kam snong kam thau bat ki ba bat ya ka boru kum bakin yalam lenti ban penshai kini ki khana kum no bakin wat ikita ki jing yara pa yo nak sarkar kum ka bai bam ki scholarship bat ki wei de
Nong ngihat lek ban make iki teacher principal aware ba kani rukom begin pa iki teacher controller sa emboss kita kan kita prepare kita question kita tip kan dalam rate kini tip kini kena kita kiba pun kita submit iki certificate tu kita syubon nang ilap kena kelas 9 kelas 10 syubon ilap kelas 10 lah angin miok man lek kita sekolah ban tip iki ba ngihat ya lam iki siapa kita resource center national certificate ban assess Malay assessment da doktor nang tu ni saya lamiki sya sa pensionai certificate tak simpor dia kan ketak ke yang kedua pun ni concession bagi yo cementoi mo kumban yo extra time dia pokok Hapoh ka state resource center dan ki district resource center ho ni hab yalam long yalam ni syubungi assess ki doktor identify process number 1 ni identify syua hikna lembah kajirap jung ki general teacher man kita dulu teacher kita lah kena belum kumno kita nak ke mo khatam le mentangi dan to specific learning disability te ki bagi kena kim dai ki bai iduna ka document baro ka gi babiang hendak ki klet no apa ki lak pulih kot nama pa exam klet te nang ta don pat ki bahas ni upla kadang don ba ki klet ka spelling don ba ki mla man ken te kini yo jing mentoi na ka kata ka guideline sapo ki bar khoi ka buat ken no baki yo ya ka special mathematics kemud ka low grade maths no ta kelas 7 maths kan ka like no ka geometry ba algebra tangka arithmetic kemud ka functional literacy kan tamu tangkat ban dan kam ka jing em jangki di kunta kan kila ban dep ya ka kelas 10 ka ba ka evaluation ni kini paper kala long linear lupa beraka jing yarap jong di guidelines project jangka samagra shiksha abhiyan but Hapoh tu ka akan di Hapoh ni project ngidai kita ki special educator bukan RMSA Rashtra Madhyamik Shiksha Abhiyan kiba ngi di handle ya ki kena kiba secondary and higher secondary level Bani set Tulop kumbah dunia Bnai ngilik ya kat Kapuan ngilik CM bat sayo artinya ka dia la juja nak awak pos ko ni sambun kin kicenge nang gakta ya ka capacity te ba how to we no ni ko kena ni kai Kini Nonghikai ki don habro kara tali ki district gidan kat san hoi bro kat tang kat san ngut pan Ini tu bolong ba Nonghikai bang kini kin cek de ketor sing megalaya jungi apli Khlem yo ye te apli mi ro kamdan gono jubab ke basai dan nakaliang special de ketor si Hapoh ka union ke megalaya progressive special de ketor union tingkir pas ke bor bi halor bolong ban sebab pet lam ye kichinge chuki Nonghikai tak special de ketor namar ki kidil bar ki hap tre kam chuki bade nam ta ki khna ek bolong ba dan juduna hid khotmat chuki bolong ba kimlong bolong lam kiwe da boram e kima kimlong kiwe ki khna ki don la ki jong chinge akamat chuki te ki don plan chuki chinge ek bor khat chuki ba imlang salang ro kontat ke ibanya ki te Nonghikai ki haban be ki man la katio kalong bala aman ke sini dah pedang itu Tulop berbahlar dekat buat cingit abah ki Nonghikai. Tersisen nak yang kayaknya ni kerpat berbahlar belum sebab berpet yang Tulop, berpelatnya ke Tulop. Aduh kini sebab mentah orang kerpat lagi berbahlar berpelat yang ke area. Nomor pelat tu Tulop kemlong kerpat ke area berbahlar. Bahlar kena lada nak yang cungi ni nak pesang panikiran sebab ada bro nak thok steam there nak ai ke stisha office betul puram jong minister ka pulih putih jong ka megalaya jungi jela megalaya jungi tinggal ai stishiki tingi berbahlar naki gila pe gila sep te ai can discuss pramaki te lada kemudian kena no response nak kelam jungi ngimban sep lobby hawat kwi gila ti kum kartis syar india ada kam jungi belum hab ki hab ne ki dan hab ne shongpan mor kan no andre bar nakong hi berkabar burami berbahlar subha pelatnya Tulop lishku ketas telada ki berbahlar kita kimpat yau hi Bnai dah ipor kilai posni ada kibar bahlar apa lai posni kemudian kena positive response dan kemudian kena no kipat yau lem jing ngap lem jing jong special doctors imban se belum mi khma par sedang kiji ki jungi kiba katkum katis syar ke India lagade kam jungi bangin mi asrok de kam ngi rili kini bagi sya kam gan
Kemudian kami tangki Nonghikai kita special doctors kami lang ki student ro. Mar bolong merta ka support special doctors kilong kiok bahan ki student. But next student ro merta kilong di bona potential ki student with special needs, educational needs and special needs mo. Kita kam bak support kini kal. Kiman kini kai bojing iki. Dal da kini kai ki war kitu ki student jo ki ro. Kloi ban mi ban sak tilam kini kai. War ki kami par ki kloi sak tilam. Bangin pa siki bor ki bhalor juni kalau ba lakin plat no kalau ya ketulop juni ti ngin mi lo Ramadan bangin sedang ya kajin persya juni rengkat berarti kena juni merbon ki kena juni ki langsung si ki la ba ki kloi ban mi rengkat bat ni bangin syong bangin pa bagi jin persya juni lai pos ni nai por bakelut ki bangin ai lai pos ni education at secondary stages te nila syaset tulop mentala dan kubahan Bnai te ketulop ka bakadu ka bangiyo ka din hadu Bnai February te hadu March hadu menta kasni bantu ongno nimpat yo tulop jongi te nila le ni penpaw jing susi bakrau ni penpaw ka jing snow syak kentat bantu ongno namar ba kakam jongi kamde ka masuk kakam jongi ka di bangin hable siki remote ki kendong ki kinsrot jongka naki district bagi sya placement ngejongi te ngim sya place ko maki block ni sya place ki district te ngi we go village ki kenja ki kendong kin shot jong district bro ko ka kta bahaya kali kawan ngejongi te ke jinglut lu kadi ke pebun ba te telah ka sarkar kampala je tulop jongi kamtam lu mentala andu Bnai te kalau kajing ya ka bakrau si bunyi kum lu pendap hinsem kali kawan ke jongi ba kum lu ngini trai te ngila lit kerpat siki bahalor jong department jongi ngalik na I director jongi syai deputy director syai what she chief secretary du milalen syai minister beram jongi jong education du milalen ndai ni Khlem yo kan nu ta ka jubab mo ka kin ong bakin penklo na ban pelaj tulop jongi ti ni kerpat ta ka jing surit ya ki bahalor jongi ba so bha bakin pelaj na tulop jongi ngadu Bnai March hadu Bnai August. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.